hatu ngin long ki Nongbud kabani kong ki Nongbud ki ba ngibud tang bangin siwo mentoy la dia kabar kalong bangin long ki Nongbud tang hakapor kabasuk kabalai hatu ngin long ki Nongbud ki ba ngibud U Jisu namar bangi iet ban isyani ayu bar kabasan pat hatu ngin long kita ki Nongbud ki ba bud klem ka jing iet U Jisu ki ba kloy wat ban di no tingin ya pet ya kanuk sa jo kini ki brio ter te kumo ong mene ki laya bud U Jisu namar bi kilai kadang kilai stnap ha te anda ha kilai bud te kat ka ba kat san hang tu ge thu bu Jisu la lek no pat namar ki kwa ban tung sim ju boriu U Jisu le kom no ukriano dala de la de kadaw bele bi kwa ban tung sim namar bikilas tenat palat ia kata kajingba te kat ka bakat nriu te haba kala janme ki senran jong u kila let hiar sa duriau haba kila ki sa kalieng kila let no sa siliang kata ka duriau sa kapernam te ka jitu kana ka yat kong ba U Jisu la kriya sa marway nagta kini ki senran kila sim la kalieng bat kila let no sa po kapernam sa siliang te U Jisu ru ula let but kajitu kana la fi puli hang tu penyo snow ba U Jisu ula yat halor ko we can do ye kisenran ki dan halor jong kalieng kisenran ki la tieng ba U Jisu ang wat tieng nata ki la ailat U Jisu ban kiu halor jong kalieng nata ki la let Bu Jisu sa siliang pat jong kata ka wa Tiberius te kai ka baja la fi pe ikini ki brio ki awat U Jisu kata ka digi itnat bahai ni ikini ki brio mo ki awat U Jisu akat kat ke ba arpuar habala syagas ngi pat ba la yang siliang ke duriau aba kila yo I bamdon ka wei pat ka liang hangta ki bamdon liang lem no henry tang kata ka wei ka ba ki senran jong u kila let ba U Jisu shem la let lem bat ki senran kat kat ka ba arpulai hen hang tu ki U Jisu la poi setai siliang kat ka ba arpusal namar kata anda upat ba ula yo I ba U Jisu dan hangta lemne ki senran jong u kiru kilai let kiu la ka liang bat kilai poi sa kapernam bat kilai wat U Jisu kade ki ke be itanat ba ka ba ki wat U Jisu ti kumbong meneh anong biang sisian ba bun ki ba wat U Jisu bun ki bawat U Jisu henry ki dan si bun ki daw nyen pet nata kat khat ka ba arsan ti haba kilai shem ya u sa siliang kata ka duriau kilai kliu kuraba menu mila poisni balai mem aplang yangi balai me wan tamarwai kata ka kom kli ka jongki ha kata ka tun U Jisu la yathu bolong sisa ngong pi wat yanga omna ba pila yo I ya ki kamba henry ba pila ya bam ya kita ki pu ba pila ya kadang kabas ngosi ba kalong ba U Jisu namaru la tep senran ki dan hakaliang to dan tang lai dan kami kali to ti to ta ma sure ki te onda ki like ndo U Jisu kilong mi ja she U Jisu long pi wat ngam dei pa pi yo I kamba ne ba pi kwa ne pi it nga ne pi kwa ne ka du nga rei ka tao ka long ba pi la ya pi la yo ya ki jing ba te bun ki brio ni haban yit dei ko ba ong mene im dei ban pet ya no ni haban yit ile die ba yo le si ni but ya U Jisu tang nakadaw ban yo mentoshment ibut U Jisu tang nakadaw bangin yo mentoshment ni haban yet ila dia nakbar ka babun baha ka jingbam nget haki weipat ki bamnget U Jisu kadai namar bagi I ya sibun ki banget ha U Jisu ki but U Jisu tang nakadaw ban yo mentoshment tang nakadaw ban yo mentoshment Ateng lada ki badan ya kini ke jinglong kai ke baja
Lagi ki I ba myo ye. Myo ye ki le jiseng ki myo ye ka buram na ki para brio ki jano. Ki le jiseng ne ki buat U Jisu lada kat ba ki brio ki dang yero ye ki snow ba kadang setenak takale jiseng henry ki tang sia thut kendiap. Kila sange no ban buat U Jisu. Kila sange no ban buat U Jisu. Ki dan ki balet ha ki babun ki rukom. Ki bangi saya snow ha yang rung balang. Taman yo lum jiktep. Ne rung balang kidan sibun bah taman yo kani katai. Taman yo kani katai. Henry ki klet no pat ba kadau ba khamat kam tadai e kita kadai baki kidan kam ban but U Jisu nadu kadanut dan sibun bah ki babut U Jisu tana kadau kecing bentoshmet. Dan sibun ru ki basengi ki ministry ki bahek ila banong. Ki bahek. Lading ipet bah. Lading ipet bah. I kumba. Ki le kita ki barok tang ka benta ban yo mentoshment. Kadon kani ke bagi ong ke prosperity gospel. Ka ba la yalap di ki babun bah. Ka ba ki evangelist ne ki pastor ki dan sibun ki kali ki beram sibun ki teng ki ong bet bal piwan Jisu pen yo ye ka jingkerku ki kren bet tangi ka jingkerku ba pen wan so Jisu bun sien kim ju kren ye ka jing ban long kestan ki kren bet la piwan Jisu mot pen mat ya ki jingkerku ha ka jing ba kita ki ba wan ru ki dan ta ka jing kminti ban yo ia kata jingkerku. Henry kidan sibun ru ki wei ki balak ban ai kita jingkerku. Kadon ka wei ka udan wei nong hikai ubawan sini support India udah nong hikai jong Lakeview Bible College balhuan ti po Amerika Andrewwood teula phawat da ka wei ki long yeng kepada ke Hindu ban lek ban song ban sa ban nya mo hakapur buwan ban hikai te anda ulai kenduk ba kata kalong yeng lasa bat kila kata ke yeng kila ai kata ke jing pla kyong ba kapai ban long kestan kapai ban long de ban long kestan kapai ban buat yu new sai ba kadau kalong ba kayo khun kadau kalong ba kayo ya ke jing suk de dan sibun bah ki organization agar ki Hindu ni ki Islam ni ki bun bah ki jatnyam ki bakular ya ki brio ya ki ai jong kan ni ka perthai ya ki ai jong ka perthai henry bun sin ki kut no tang hang ta te bun sin hi ki wat yo blai henry ka jing thumu kam de ki wat yo blai ka jing thumu ka de namar ki wat ka jing mentoshment kini kita syuk kenduk kijing ke ba malu mala kila kertiang dia no tenang ta ini apa syuk tengi ba Jisu confront yaki open shy yaki uhikai yaki ba pek sini uni atkhat ke ba arpunyo wang wat 3 minit ia kita ki kijing bam ki banjot no henry ye kijing bam ke biasa Sya kajing bam jukut. Wang piyo ikitu ki jong ka pertai ki sakut tangan ni pertai ki do no ki long tang sipor ndai pi plek jumut ya kata kajing bam ka basha ki bam jukut. De ka bakat ba arpu pra. Hang ngin ba ki bri ki kli. Omda komta kila kli hau ke kata bangin le ban yo minot ha kata kajing le ba ba ulai. U Jisu ulai thu ti ula ong haki kani ka long kata ka jingle jong ublai ba pen nge ha uta ubla pha namar kata kila ya kli ya u ke ka dak phla ba bila le bangin yoi bangin nge hame ke ka ba me melale te kini ki bre ki kwa ban jan sisu ublai ki kwa ban kli U Jisu ong ngej hanga
What's not not tan tang itu kijing bam ke bangang ai pi. Pila ban tangan biang henry la pinget hanga pinyo ya kijing bam jukut. Kini pat kiong yenget ya me ke ai gadak pla ke bami melale. Aga jisya kidang sudap yui, kidang sudap sakhi, kidang sudap bamru na ke kamba ke bau Jisu lale. Pat kini kidang kwa susu ya kini gadak ke pla. Te Ona kum tahu Jisu la ong haki sisa nga ong api. Day Moses uba ai happy yau tau kupu nabeneng. Henry ukpa jonga wa ai happy yau tau kupu sisa nabeneng. Dia open kan mau iki. Bagi departemen ki ai yau tau kupu ba ikamana bat ki tangan biang bat yau tau kupu am simla ai do Moses Henry la ai da ublay. La ai da ublay. But menta day su ba ublay u ai tang yupu Henry la pas dan yo ni ukun ujong uni upu uba ki yo ya ki tangan biang ki yap haba ki bam yu upu Henry menta la da pinget hanga pinyo ya ka jing ka bam jukut Henry kini ki bre ki dang dan ba kata ka jing perkhat yu ni upu ba kenjado Namar kata kilaya ahu kutrai tu ai hangi halakasni ya uni ukpu. Kidang kuahi ya kajing bam ka balong free. Kidang pelet jemut hi ya kajing bam ka kenjadwa. Dia ujisu ula adu kata man pestu yaki. Nang tahu sedang mat penmi seikintin ke bakam susu. Ketkot kebalai pusan, tiu Jisu la tu aki. Ngalong uta ukpu kejing jar ubawan hanga onom tangan, bat jar ubanget hanga onom seliang lanu ru. Henry nga ong hapi bala lepi yoi yanga penban pemnget. Jisu nga ngalong uta ukpu. Bal pinget hanga, pi bam danga, pi danga. Penom yapsu Henry pen shiki bam jukut